Kasi Students Union jong kanaba sopo area unit haga khandai tarik ujemang arjar arpusau kelayo ban IT no ya kayeng kaba kila penshna sngopa syaka wei kalong yeng kunswet jong kakong Angelina Sangreng kabadon arngut kikun nak shnong rangblang Sach Shriu Southwest Khas Hills District haga ba usamla penkemenlang Sanmed Education Secretary jong KSU Central Body ulalong kum ukongsan bat uba Komanda Shangpliang Presiden ke HFU kum usembut kongsan Kiwedi kibaya don lang gilong usamla forward man nongrem Presiden jong KSU Southwest Khas Hills District kiriu rangba jong kisnong kidekot jong KSU ki kena school bat ki paj ba jong kisnong Sach Shriu hagju kapor na kaliang KSU kalayo ruban penkupuram da ka macha prang awards ya ki samla pule jong kanikatain ki bawan syakman haki kerdan beper kinong keren hakini kisngi kilakit bokir weng ya kakong Angelina Sangreng bakindang yo ya kamet kabakot bakya hagju kapor kilai men simru iki kena school da ki kentin shongsbai ba ka jingdok kamla ban khanglat ya kapule kaputhi ka jongki lada ki treshitom bat kumki khna ki dai ban long ki badon ka kor kaburam ban ko ngu ya kikmi ki pa badru ki dai ban bu ya ka thong ba balei ki wei ki la ban long kum ki doctor ki engineer nangta bane khunru ya ki exam IPS IAS MCS bat ki wei de Kambut ban ong ba ngin long briu ladang lawan long briu ngin pule ngin pedap karan ban fer ngin yo kami jam ngin dan ka jong kai ngasam ngila ban saba ya kai ngasam kam dei ban bukumta hare ka jing im ku jungi kalong pa bang iwan long briu bertai ngin ban long kan kita ki nong yarap ki nong betil lenti ki nong ki ban long kita ki jingker ku nang ta ki wei put ki para briu kata ka dei ka wei ka banta ka ba kwa banbu happy sama pule happy ki nong song jong ne ka dong ka thai ni berkowai bat kawai put ka banta kalong ba kum kasang kala pendep kata kalong ba ban kantiulam habang ui ba ki perdo persnam ki jungi kidan haprang ka jing jenjar ki pran haprang ka jing e ka ba bunjat ki ba ki kendu hoi dan ngi phai ka ne ka dong ka thain ngi phai ka ri jat bru jungi kidang bun ki ba duna ka yo ka kot ngi namla ban le lut hare ka ai ka ba ngi kwa ban ai ka ne ka porum ta kalong ba ka jing khot jok ka kesu ya iwei ki perdo ki dukot jogari kita benriu ba ngimdei ban ong ba ndang labiang ngin perkhat tang ladi simat ngin perkhat tang ji penbiang hinga sam ngin perkhat tang kemas pa kemai pau hare habang la sno bang labiang to se ngin ya phailam sakini gilong yeng sala ki perro ki barsnam ki bamar ki jinge khnang bangin ya kiulang kum ke jat benriu khnang bangin ya kiulang kum kari berkisah beriu hi bro kowe namar ba hoy ke jat beriu jungi kadon bok bang yemlong kami khar bang idon kita kijat barit kijat bakrau kumta tartar kiban ya pia uwai hari ka jingma ka bang i kana kijuk bam ta kalong ba ladang yemlong sur mesin kan sandon pat ka ya pia hapreng ubadok burbur spa te kum ka jat barit barit pai na khot ngi uwai bang ne snok tilang kani ka ba ki isu no bos po area unit kadai ka barit hari laba ka jinga snok ti lang jong uwai udu khot jong kari bar ka jat barit hagi wei ki jaka hagi wei banta tu district nganget haga wei ka por sala ban le sibun ki ai lengba ni sala ban ui ka jingkiu jingkilong yeng kayo ka kot bat kumta tartar ngi bija sa adu kata-kata ngam ngai tenrai lada ngimdan ya kita ki jaka ki babiang watangi manoban guide bangin pule ki kot menta ka ga juk teknologi ka bangila ban pule lengba ki internet te menta ka singi ngakwa ya pi kena school baka em ka jong pi kalong balong doktor ke em ke jong pi ke di balong engineer ke em ke jong pi kalong ban pasi kita ki competitive exam ban ngani thu ipi ka jingduk kamla ban khangla ipi ba pin kiu si clear lum jong kanam ngani thu pi ki riu krau jong ngani ka prothei ki dei ki bawan na ka ying ka sem ka ba duna ka yo ka kot langila ban ong u Barack Obama udi president paunam jong Amerika dei bawan na ka ying ka baru spa re ka jing trai sitom ula ban long kum president paunam jong ka perthei bro ka wei kita ka ri Amerika ho nyitip menta la dalong kumno ru u prime minister jong ka ri India u Narendra Modi wei briu bala pau pha menta ngimla ban len ni ka jing sisha la da kalong kumno ta ka jing secar jong ki Henry nyitip ba uwan ba nyitip ngia i lamba ke kot kibor ngi ong ba ulei tang uta unong disha ka jingmut ka jing perkhat ka jong pi kum ki samla kalong
ba menta pin bu ya katong dei tang ba pin dala pas ne rang blang ba pin ikhlas samo kruat henrei ba pin ye kun da kata ka jing ye kun ke bateng e ba pin yo ita ke jing pule ba lek pule lain desa sisien ngakit bok ruang ke KSU bakenang ai mensim ki samlah ke jinglek pule ke jongki bakenang train na mentakan ki imlang ka salang bat nak leng jungaru kumuwei na ki samla ki ba dunah kayo ka kuat ngani tu ipi bangalek school ru ngalek bela mdai ba yo kersyani me iparaying ngalek school men step haseng kasi college bat ngalek bela mensengi bat ngampat pendep iki kerdan bakam sajrong henrei hadin bangayo lat banlek kumnong tho khubor kani ka jabing ka jonga kala kamyu i ya ka partai bat ngan itu ipi lada pelat yang hangno hangnoru ngan no miap syu ngan la hi ban lek bela tengah kwa ya piru pin sim yang nego juk katong ba anda pila dep ke jing pule ke jong pi trai sitom balada pelat ya pi hangno hangnoru pim dei ban yap ya ka bam gadi pi dei ban la ban trai langi pa ya pi hayudu langi pa ya pi ha West Bengal langi pa ya pi ha Mumbai lane hangno hangnoru anda pila don ke jing pule pin no miap syu pin yo hi ka kamai ke ji babiang bat khamtam lada pila yo ya kata ke jing nang jing start ke babiang dan yai kersiu ialah ki para samla bat kadairu keseng ke benengkong tam hapok kani ke jela ke jongi ke ban itu ban itu bat bani ai bensiam ya ki samla puli ki bon syahmat naru ki por ki ba menshua badai hadian ba ke kisu ke syem kong mata kesinjam bat hagini ki sedam ki beladat ki sai wat nak kalian ke sorkaru kelas sedang bat penselur ban ai ki laptop ban itu ki samla ki bawan syahmat hagi jeng puli ki jongki pagingit skam ba lengba kini ki jeng persang ki baka ki isu ka persang hali bori baret kandai ka jeng kerkuhi ka jai menri boro kawai bat ngidah ye kemi lentiru ko mala keren di bak komandar syar pisang pliang pangila duna shibo ni kita ki start perkhat dan ki birokrat sakani ka jok ka bamenta hakani ka jala ka bat ka jai menri ka jongi tingila persang ru idon ya ka bangi jupa ru ya ki samla pulih hangti hapo nel ba nong ba Delhi ya ka bangi kersan nakaseng ban pha iki ban coaching nakamta ba kumnu bakinla banile ikini ki exams bafair ban compete bagi wei pat ki chat benrio semua sarong bagi wei ki chat benrio kila meringi balingi mla dangshan hakani ka results UPSC ke barang syudap lasaki bagi chat benrio naga kalapan sai hidu nyomot ki maitai bagi kuki badan hapan ka thama ka basharkai kila bagi sai mar laingot IAS officers meribalai mengi kejat menriu isadian haduk kani hakaba omdan yuwiru ibala banmi syakman kini ki keba ngihap bani pusan ngihap bani perhan ban ngire bani treshitom kum ki samla puli bangin pentikna manuan rapat yang tak keburong kepa kejat menriu kadan hakipor kepala lain disi kentian arkentian ang tajong pi ki hap ki baret ki badan haki kelas ki bafair Pidai bandan ya katong ke basai kerar, pidai bandan ya kajeng sngauret, pidai bandan ya kajeng tep lam swa na yeng, bat kam tam ke benengkong ya kadai bapingan, ya kakentian senang ya mai pa hayeng hasam. Namar pa, lada pijangai na layeng, lada kakentian senang ketin kerau, jong imai pa, kam dan kajeng mut jong perkhat jong pi, kan long ledo ai kata kajeng nang kajeng start ke bapipidan, kan long ledo ai kata ke borom, ke bakayeng kesam ke ap kami nanti. Na pi wei dengan ngait skam market bok tapi nanglong kita ki khulur pa pernai jong kani ka snong bakathan ke jong pi pa piron ra e ko borom om tang e kani ka snong bakathan ndai ka ri bakachat bentreu hi borok ka wei bat pli bat IT no e kani ka yeng hai kong Angelina Sangreng ya ka ba la shimti da ka kisu Novo Soho area unit bat shibun kinong no senyang kenthop na duk senglong kami inong snong ki nong aimon sobha ya ki ba don kamen siam ban ya no senyang lam ban pelong ikani kayeng kumakalong don ro lesi ki ba sungthok bakla manong ba ki siu kani kata kaseng ka bala ban ice cream kumai ka sokar kata kalong ka babakla ka ki siu ha ka bale ya kum kini ki jatkam idai bantep ba kadai ka jing no senyang la kalong ha kanu kono kodoro kadai kano jing no senyam khamtam benengkong e jong wei po wei udkhot jong ketua kesenat terekam ba jong ke kisu hi porok wei aba kitemu ban perulong ya kano kejing le isnai ya kano kalong yen kimdai ban sotho bakala baka kisu kadai keseng kabala ban ice cream kabala ban item kabala ban sam kita ki
skim ko bagi tenat terekam jong sarkar kila ban le henrei ni pentip sepi bagi dai keseng ya ka bagi khot jongka kidon ya ka ban siam ban ya samlam ya ka ka bakila namar bagi don ya ka jengkit kli ya la ka snong ka thau ya ka ri ba ka jai ban rio ya ki su kam kut tang ka basam ya ka ban siam itri akaleng ki jaka jong ka pri nyop trap ka bagi persat ya ka ban siam ya ki para samla ya ki long kami ya ki pat ba ban pensau haki badan kam bagian iat ya kari kaki isu kam samlakut taman IT ila dia bandrong haki along bansong dagap tagi dawpa jong kajat menreo wat haduk mentang apen sngofi mangidon haduk sanut ki khot kaki isu po along ya ki belas syap harap ya ki bon ki dawpa jong kajat menreo henrei wala kata kaki isu kanang klan kana raham bat kana ya tresitom ban penting kana banginyo ya hok ki bakajat menreo jongi kadawa nakapor sekapor dengan sopan ai kublai kerpang ya kaki siu no posofo area unit kablala balik kini kam ke barat pak bat ngengit skam bahkan dai kesian kanom dai kesian ke bakhado bat ngengit skam berfinangla bat pentelun ikom kini kijat kam pin pedro ya ki wai pat ki benta ki dai bakapuli ka puthi pin pedro ya kabaniera ya kijing sneu ki barong hapo snong pothau berfindon kata kijing trelang bat ke snong thau bat ki long kami bat ki seng samla bat borok ki bedon hapo snong pothau bat bani sandor ban perkhat ban penhai ke melang kesalang bat kumno ban yana ya kari bekerja benrio nagi waipat ki bor ki sedang mandok terhadap hak di kari ke bayet ke jongi na saudan bok ban syong kali menta ban waniat shani hak di kedong bakatan ke jongfi ke surok kala khabangan la ban klet bah ki por bat ki sedam ke blalaj sniu bah ke surok habayat kini kitan henrei ngengit skam bakadai hi ke jingi fliu jumut ke biasa thuk lang ba ngilai ni bakal sedang wandor kumli kum bakalong henrei parari jat bangapoi kani kadong bakatan ngilai ban kan mau pat sa sisi nginom island ya kata kajing jensur mensiam ke jongi ya kajing sur mensiam ke jongi ban long kumli kum bakalong nginom island pat ya ke sorkar bukan siam kabun dalandan ya kapan wan ban khlong yu tiu mar bodan hangti uranium ya ku bangi kum kaseng berkajat mreu yang persya ban ngingit skamro hakum kata kapor ipat ba bayet nak ni kadong bakatan kinmi bani island mi ketika diang ketika mon ya ka bangin penting na maka sarkar India lani manu manuru di badan ni kajing temu bas niu shalandan ban khlong yu tiu mar nang thi ginom yu dale leiro kathong ka baningkong hakimat rekam ke joka kalong ru ban pet ya ka puli ka puthi nadu balasang la suit la shore ka ki isu ladai bat la suit la shore hak ta kanorem ya ka ban pet chwa ya ka puli ka puthi hadu mentah bene kum kaseng ngirang yen hak ta kanong rem ya ka ba ngiem juklat bat ngin ju pailen dat no ya ka puli ka puthi isgo panong ba lang ba hagini kisgi dang syang ngasgo ban ajing ro ru ya ka sna tregam jo ki isu hang the po them ri boy ya ka ba borok itep ndang lapas ya ka matrik 12 mentalai kelami kata ka kendon ya ka ba borok ni habat pendap ya ta ka CUET ketika examination kabalong salan sarnut ya poro hasyaba pindong hakinu ki college dah kani ka sienja menta nakalian keseng kumbat supentep i laya persang lamba ka snat trekam jo ki siu hang ti tham riboy ke bangi la persang banai ka free coaching dan kam kini ki samla puli ki bandrum ki college tang bakin la ban kerak tadi bakin yele ya kani ka exam tingin pet ka respond hakabangi yo kalong kabitanat ya ka bagi samla lagi sepangut kelawan mapenia so ya ladi lamba katei ka jing penia ka ki isu hangthi hapo Riboy district ngesloba kani ka yeng kandei ka yeng ka jongpi pit sumar ya kani ka yeng pinangla ban yo ya kamet ka basyat ka bakhlan pinang yeroi perumpare pinang yar tunung tendai jongpi bat pinangla ban syakri ya laki khon bat engit skam bakani kalong yeng kandai kalong yeng ke bandap da jengkerku lomba blai terkan rat on penmi ya kita ki khrang perkhan ya kita ki ruslur ya kita ki rusandur bat ya kita ki priu ki badan ya kemensiam keban le isnailam ya ki wero hakisgi berkipor ki banwan